Balai pi merkeno akan diat akan ega por ka pementah. Piong pastor ngan reke kumno kat gane ke jing slosi pi mi i kat gane ke jing tang pi mi i kat gane ke jing pang ka bangang adon ha ka mensiam. Ngan reke kumno nang hi ban reke nang hi ban sngok kemen. Kata ka deka jubab ko pi ayanga ngatip sisya ngai iru ba pi jauh gi umat ngai i ba ka mensiam jong pi ka tang ka mensiam jong pi ka pang ba pi thia man miet pi kwa ba kan shai no bandala shai pi kwa ba kan miet no ba pi sngou ka ta ka jing em ka jong pi ka long bi thik kumbala chutap bi khlup da ka ta ka badum pi mi i jing shai shu pi mi i shu ya ka ta ka lat ni ka lenti ya ka ba phin lat na ka ni ka jing e sngou kumba ulok ba pi e ula phet na pi but wan shu la yo ka khubor ru bo yo lok shawai ula klim ya pi mamenta ka jing sosi ka wan namar ka pen khuslai ya pi mano ban besa ya kita ki khon ki jonga pi khuslai ya ka bam ga di pi khuslai ya ka bicycle pi khuslai ya ka bayeng pi khuslai ya ki bai ki ba bon ni ka ba pi hap ban sio namar pi pimdan kap nalade bat pi pimdan jingmi nalade tadeng ta ka pen khuslai ya pi hado kata dan apreng jong pi yam namar ba ki khon ki jong pi ki khon ki la jingai no try but ki don hapdeng ga jing sha te sha khom ha ka bor jong baman don ki khon ki jong pi ki la ngat ki la ngop ru ha ka drugs but om tangata ki la sedang ban jong kti ki la sedang ban le ki kam sne fis ir be la da ki ja na yeng phim nang yo thia yo dem ha ki ja na yeng shisha ka man sim jong pi ka kende but phu jao gini ki umat ranga kwa ban ong yefi kan ni kesngi rkino kendiat namar ba kanja ka ka ba kraw ga jim ga jong fi kalau don ko por ha ka bible ba kalau don ko brio ka ba karke ta kata ka jingir ke ka de kam de ka ba karke snutan nat karke samut ka ba mot ka shur ke bamla ban nget ya ka ba ka yo snow ya ka khubor kam snu la ban nget bagatakan jah ga jim ga jongka na ko aban ong ifi kan ni kesngi blin sole bi ka kamba nam ta jong pi kam lele wala da pidon ka jingdom menta kam lele pidon ha pring kita ki jing le ka jim ga jong pi pin sai i ka kamba i ka ba blin le pin sai i nga ko aban ong ifi pin sai i ka ba blin le tadeng ta nga ko aban ong ifi nget ya ka ba blin sale don ko ka brio kam sula nget te ya ka bau blai un le de ing ta karkhe samut ong ka ktien ke jong blai karkhe samut namar kam sula nget bakan jaga kamba haga jim ke jong ka bagata ka brio pila ban shem na ka genesis kan nong ka bakhat pra ka khat waiter ter ka ong ne abraham ru bat ka sara kilala atmen ki bala shem kisngi kerta jong ki bat kalala wai no ka sara ban long kat kum ka rukom ki kenthai namar kata ka sara kalar khe samut haladi kada ong haladi wa undang ala temen ngan yo kum kani ka jing sngo bahun mo baru kenrat jongaru ulala temen putet baru try ul ong hau abraham hatu balai bakar khe ka sara kum ni bat bakala ong shisha ngan ka khon habang ala temen don ka ru ya ka ba umla utrai hakata ka ya ka balala bu ngan wan pai pat ken shame hamar ka baka ayom ka jingim te ka sara kan yo khon anda kum ta ka sara kala len ka ong ngam shim lar khe na bangala kala shep tieng ute ubla ong em hen rei phalar khe ka ba abal ke thu ingi hene ong ba ka sara em haba ka yo ya ka ni ka news kada ka good news ka jing sisa bahkan sapun khon bahkan sakha yau khon kayo ya kani ka good news nre kamla ban nget ya kani ka khubor ka ba wan no try namar haba ka pet ya ka condition la jong haba ka pet ya kata ka jinglong jong ka kala temen bat kala lawai no na kata ka jinglong kan thai ge jong ka kamut kampoi benai shu bat ka sngo thu ba kala temen bat dan lat dan lenti shu bakakan kha ka pe yu ne korim jong ka
Abraham rula teman. Bakas ngau samut namar kam ngola ban nget. Bakan sa yok kon. Kam ngola ban nget bakan sa yok kon. Bila saya ni kapor ko bong pi mener Turki no andiat. Piong balingan Turki. Pim ngola nget. Ba ublay un selek iki kamba ka babel ka kren syahang ni kong don ka ru ya ka ba umla utrai. Dan se ka ka ba umla utrai. Utrai ula bet. Ding ta ngi isi sya baka sara kada pun kon ha ka jinglong temen ka jongka bat kada kha shisha yau isak. Berkwa aban ong yepi ki don ki napi bat leng ba jong pi kan sami ke ka ba kraw kan sami ke ka ba pinda lengo atat baru blay un sapen pun ya kata haka download ke jong pi bat lengba jong pi lengba ke ne ke yeng ke jong pi lengba ke jing im ke jong pi pin sayo ya ki ka ba kraw ya ka ba blay unle abet kat kum ke jing don kam ke jong pi ngapet hang ni ngai baga sara but Abraham ki don kam ya ukun lene ya kata ka pateng kalong shisha ka ba ban yo andre how try pleng ula ban penlong ublay jongi ude u Jehovah Jireh ublay unong pendap tading ta ya ka ba pipi duna un pendap bet ngapet yau Abraham rute onda habalaka yau Isak layalami u syau taulum jongi moraya bala pentia Isak ta ulamut bandung no namaru blay upan yau Isak pom kejin kenya baru Abraham ukongo ya kata ulamut Bandung. Tadi yang ta. Saban riu prak kata katari u angel upen sange. Ya kata ke jingle ke jong Abraham. Bat ublay upen mi ya tau lang berat. Ha kata ke jaka. Bau tau lang berat ulang ulang berat. Kajing kenya ha jaka ke jong Isak. Pi ublay ula ben pen mi yu lang berat ru. Ha kata ke por bagi poi ha tau lum dan lang berat dan mi iya no ru. Henry ublay. Nakata ka bam don open don. Nakata ka bam yoi open yoi. Bangakwa ban ong ifi ka ni kapor. Lada piempat yoi. Yaki kamba aga jong blay. Kani ka di kapor. Iya ka ba fini ka kamba aga jong blay. Tadi yung ngakwa ban ong ifi wat num syurke samut. Kum ka sarah henry to rki naduk ka dono. Ndai ngom pi mene rki kendiat. Rki no kambon menta. Namar bu utrai uba pipi syakri. Utrai uba pipi nget. Udah try uban le ya ka kamba haga jim ga jongpi takdam dan ke ka bamla badu try ki baro ki long ki bala badu try ding ta nget ya lamba ki yong jaga jing ya lamba ki lang free jisu ambe sange kala sange bang nget pin ya pinum ngam jelop pinum le ranya ga jim ga jongpi fini ka buram ga jong blai haga jim ga jongpi takdam ka awang ifi kan isngi sedang ban rekeno sedang ban po samrki na do mentaga sngi ya ka ka bau blay unle haga jing ga jongfi ngasngo bon palat ki bayam ngasngo bon palat ki ba ut ngasngo dan shibon palat ki ba sngo si tading ta utrai ai kene khubor naga banta jongfi wanum yam sho dai to ai ba pin rki no na do mentaga sngi kumbaga sara karki na marba kamla nget rima pi firke namar ba pipi ngat kane ka khlem ngat kamla ban mudur kayo diang te ya kata ka jingkular kayo diang ya kata ka kamba la da pila ngat le kanu tambat kam kraw shu ban ya ka ba pila ban mudur ya ka ba pila ban perkat ka long kata ka ba blay selek ke jim jofi tadi ta ka ban dwai nam ta jongfi kane ka por ka mementa bat ngat sedang ban rakino na do menta ka ski rakino da ka jingat ya ka ba blay unle haga jim ga jongfi kani ka jingdum ka tap ya pi kani kan salat na war na ka jim jofi nadu kani ka khlep mat hi nadu kani ka por ka bementa blay nga sngow la weng ya ka jingdum na ka jim ga jongfi ya ka ta ka ba tap ya ka ta ka ba ka ya ka ta ka ba wit haga jim ga jongfi blay la lot menta ka sngi bau la weng no kita ki ba ka ta ka jing snow si ka jongfi kan kalalong siya ka jing kemen ba ka jing yam jongfi siya ka jing rki hot menen miet ka don ka jing dum remta men step kawan ka jing syai hoi ka jing dum kala ban sa shimiet ong ka ktien ka jong blay remen step kawan ka jing kemen bat nganget utrain ka khu yifi bat nganget utrain le ki kamba aga jim ka jong pi sedang ban rki no ta ka jinget nadu mentah
khang no ike shintur na kabayam ang ujar maya bat ike taki umat jong fi na kata ka khmat jong fi khang ike shintur na kabayam bat ike umat jong fi na ki khmat jong fi mar blay ula ike kam ke jong fi ula asngau ike jing ot ke jong fi ula asngau ike jing yam ke jong fi ula yu ike jing pat ke men sim ke jing pedang ke dok not jong fi uju bab ka ni ke sngi mentah ngan duai na mentah jong fi ke ni ke sngi ke mentah ini duai ke ni ke por try ni kapor ngaduai nam tani ki khon jam banga ngai ko kan rat na du mentah kini gilo ki baka kan ke jingdum ka batap iki ai ngo try ba melapin kan ria try baga jing yam kala kala long shi jing ke ka jing snosi shi ka jing shat kaman try ko baga sara kam simlala ban mudur bakala ban yok khon ha bakala teman try ngatip ba melong blay bala ban le ki kamba ni khon jeme teng teng ko try kim sngula ban nget ya ka e ba mela ban le henry ha ka ni ka sngi ki le sngo ni ka kubor kila nget ban na mar ka jinget ni ge jingle phla ga jong me try nga nget ka kamba e ka bagini ki khon kim pat ju i ken yo i ba leng ba ka ni ka jingdom ken yo i ka jing shai ba de ka kam phlai ka ba memele ha ka jing em jong ni ki khon ga dwai ta jong pi kong wa nom khuslai try ong ngalai i iki umat jong fi ngalai sngo ke jing ot ke jiam ke jong fi ngai i ke jing dum ke batap ke jim ke jong fi henry menta utrai ong ngala weng no ya kata ke jing dum kum tau lo berben batap ke jim ke jong fi trai ong ngawan ban pen im fi ngala sil spa e fi bangan le iki kamba nam ta ke jing em ke jong fi dum ta ka sngi ke iki berem ke akot ke iki sedat thmai bet kan sedang da ka thmai kan sedang da kata kapa finda lengo atat ike ike bo blame le exim jo fiu kuslaim to block ikon kuslaim ta ka kam ga jam ju kuslai nam ta ka bam ka di wanam kuslai ya ta ka kot ka khia ga jong fi ya ka yeng ka sam ga jong fi ga ja ka tre ju fi wanam kuslai utrai udan ban le ike kamba nga duai nga ker khu ya fi hallelujah ha teng u jisu amen but amen hallelujah utran ker khu ya fi bat nga ngai ngin sai kendu biang la shai ka ski da ka wai pat ka kubor na utrai try Unang kerkhufi. God bless you, Amen.